ka tarik urisau kadi ke sngikha Mahatma Gandhi ukpa kari India. Bat kumba jule manla snem hakum gani ke sngi kylleng ki shnong ki thaw ki pynlong ye ka Jingpynkhuid hala ki shnong ki thaw ki jaka pule ki ophis treikam bat kiwei. Mynta snem ru bon ki shim mynta hakani ke Jingpynkhuid Shnong. Ha Jowai la sakhi ba naduh dangstep ki Nongshong hagi Kyntoit Bapher ki lemi ba shim mynta Haka Jingpynkhuid Shnong kumju ru ki Nongshong Iew haki Iew Bapher kum ka Iew sin raj ka Iew sni ka Iew shor ka Iew Presbyterian ka Iew shiap ka Iew JHADC ka Iew themme bat kiwei. Haka por step jangkani ke sngi nakaliang ka ophis u Deputy Commissioner rengkat ke treikam ke Jowai Municipal Board ke Dorbar Shnong Tympang Iawmusiang ke Jowai Traders Association ki Market Committee ke Iew sni ke Iew shor ke Iew Presbyterian Iew shiap ke Iew sin raj kumju ke tanat pulit kila pynlong ke Jingpynkhuid Bapher halor ke khuid ke suba jongki ki ba shong hayo namar kawan ra Jingpynkhuid ya barok lang. Bat ia kini ke lang la pelong de Additional Deputy Commissioner ke dahun lang Vilingdo MCS. Nakaliang ke Jowai Traders Association hakini ke lang kala penkup buram ru iki beriu sarkar kentup yu SDO MEECL UI Pochna u Traffic in Charge u Rocky M Umlong u Executive Officer ke Jowai Municipal US AMSE halor ki kam bekila syakri hake imlang salang. Haka juk kapon nakaliang ke Jowai Municipal Board ru kala ai certificate syakiba shim mynta ban pinsngau thu halor ka khot ke suba ne ka swachhata hi seva week.